Kajing periang subhai fi baro syagane ga kod apira jong ga jindwai hakabana ga jaga ngiput ya ga ransing banlom yo palang jong trai syaga jindwai nagapor syagapor naga rimsan niwalamru ya ga khubor naga ktien jong blai kabaran jesno barga jalap ya ga gospel kajikai ban penkobot penking atiar penkre penkendit benreo khamtam ya ka barang ga jungutrai hageri gesngi ke ba khaddo niwalamru igi khobor jingja hakaparthei kiberan jesno bar ke je thulupa kaktien ga jungutrai hapo jongeni kita yo kidan shibon ke jingja ke bangimla ban bodien lot kiberan jesno bar ke je thulupa kaktien ga jungutrai daga ba pensionong rem ban pe igi jingja nagabaji jongga jitu lupa kabalong kari Israel kanigari kapen khre bar kayale nagapor shigapor bar kiseng kenhun king atiar kiseng leno kiberan saudong jenigari bala Krisyan dagiri ki basyabar kum ka Iran baki weipat kanigari ka dana preng kajing bam shngan henry de kajing tibet jong tenat sentiat kajing king atiar jong kisipaya da kisipaya le kisipaya khon hagani ki khindial sungi kisipaya khon jogari Israel hadin bagi lalap ling bagi terat sentiat yaga jingdon kiktem bo tiariale jong kisang le no hajenen kabaha ba Judea Samaria nasuin kila bom bat naringkeu kila ban yakhon banyale bala penher kran yagi babun kila ano naga jaga bo tiariale layo kuro bikitiariale baladan ru na preng jongi le ano kibalayap akane ga jiakhon banegale ang sipai Israel ru uladan we sipai bala kolonia hagane ga jiakhon ga jale kabala pensyong pedeng naganegari Israel duai nam daga nong ba Jerusalem duai nam daga Israel khamtam nakam daga jimpen im yagane ga jben reo Israel phashir Europe katma preng ga Russia baka Ukraine kalanang ya safrang kabalakta ru ikiri ga marjan bar kabanang yai pur gane ke jele phashagari France kadon ka jele hagane gari katto kanesnem menshwa ngapuli ka we galar patai kubor long ba ladagari Europe kam kendit benreo no menta swaju snem arjar arbusan kari Europe kan ma jinge naga jing roy jongi muslim shisha ni menta kanuksa negeri France kadone ga jile kadone ga jimpen ibor nagi muslim kibalawan nagi wekiri balong nong shong shnong hakari France kanigari menta gamar jinge naga jiwan jongi poiwir naga lengi jaka pilaban puliru hakapiu research center jong banai Desember arterik arja khatnyo halor jongane ka phang Muslim will dominate Europe by 2025 kaniga dei ka jimaham nagane ka Pew Research Center yaga doba Europe kadan ka jing petwir jongi babon ki jatmen rayon kiri Muslim saga doba Europe bat se ki weipat kiri jong ka perthai kabangi di banduai nakabanta kini ke jet menri ki bana ke jengat Muslim bakin kalabamut bar nget ega gospel bar priang yo tra Jesus Christ kumunong panim barunong suspa kajimare estate kajing telun jogapor kayatho shai bangi im hagisngi ke bakhaddo kajeto lupa jong Daniel bagisngi ke bakhaddo ki breugen pet sharum ba shaneng bar ke jingsta kan roy ka jingroy state jong ka jingsta hapo joge dige henry utoli ki banai usnam arjar arpulai kadan ka jingroy state jong ka jingsta naro ki snem ki bamenshwa kaladan ka jingpun syafang ban shnai ki tiar ki balaban perkhat ki balaban trekam ki balaban krenbrio kani gala pun nado ka por jong ki usta nagahima Greece nanda ki sem ka kandai spa
san pau sheneng kalaran ke jialum ke jia perkhat bala sandur ningkong ye ke jing start thau brio ka artificial intelligence hagesem ka kandai spa san pau bat menta ke ne ka artificial intelligence ka jing start thau brio ka keren brio ka perkhat kumu brio ka trekam kumu brio bakane Muslim kan sadawa ke jing mani barkat ke banum tre ban mani ka kin samat ke jing wat ke jing sha peniap wei ni ke riu bamngit belai unong ai bot jong ka World Economic Forum unowa hariri ukhot ban tho thamai no ega Bible daka artificial intelligence daga jing start thau brio don gibalang kebala sedang pelong jeseng daga bapendon kam ye ka artificial intelligence kum gonong peniai bakanong kren dang sien hake jela odisha kanong ai khubor kalami na ke tv mdi shu ka brio ne daga artificial intelligence ka perthai ga mare aset ngiem gi sngi ga bakhaddo duai bo try ona jingsta ngi kumno ban pendon kam yegi ki tiar kitar ke bau belai ula kerhu ompat ban pelong belai yegi ki tiar namar kadan ka bor kring kabani alam se ke jing mani belai ya kata ka dur ka jong barat khalau hakaba muslim ke ka dur ka sashim ya ka jaka ka ba long pedeng ban dawa ke jing mani ban snap ya ka e ka bagadan ban kren lem gumta kinong shong shlong ha ka parthai kin mat ya ka jing Prasne menshua aga sau san riturik jobanai September aja kharsan ka United Nation kala pelong ye ke jalang ka bathau history ban pen khre ye kata ka baki ong ka sustainable development goals halor jongka phang banwan ra ka roi ka par barga jingsok aga parthai ka baki bu thong ban pun orlong ye kani hapo ki khapsan tali ki snem ka bamut hapo jong arjar life ho ye gabala tiap kum ka agenda arjar life ho mento snem halo ka nongrem ga bagila seng prasnem menshwa how banai September khapra khana tarik mento snem arjar fulai kandan ke jalang New York halo ka phang ban pen state banonra jingkala haka perthai hapo arjar life ho da bakin yowan lang bania soy bani menjur lang ban pen state ekani hapo jongi ki hnyau snem kapen perkhat yanga kene ke jalang ke banlong New York ka khapra bakhat khandai terek ubanai September arjar fulai namar gadon kata ke jingpen kre banonra ke jingkala ke state halor jonga phang ke jingroi bar ke jingsuk bani menjur lang ban pendep hapo jongi ki hnyau snem shanu gani alam hato gadang ke diesno bar ke jing thulupa joga Bible kani gadai ka jingpot ega turoi joga jing maha ka jingkir siuthia ya ka balang ga jing utrai ke bangai ke shakri ke jong balai bangin sngo tho bangiem ke sngi ke ba khaddo ke sngi ha ka bangim dei bani ya kai wan shaga than shate lami sngi joga ri India ka jele ha ka jala Manipur ka jing ya kanangjor ka jing berngem ka jing pen ibor kanangjor ngayo bani kren baru weina kibanget ubana ke jeb rew meite wong bagi jeb rew kuki kidi ki jiu ki balwan poiwer shaborma na borma ki wan bani ale ban kurup ke jakalo hamanipur bargi shongshnong hakate ke jella nalai iru lingba ki babun ki lar patai khobor bagi dan ki jeb rew kuki ki bala practice ki balale Ike jingle ni am kumbale ke jiu ki don ki snako barkum ter don runa pring jongki bala pen khre ban no syari Israel don runa pring ki bahing jongki ki bala don syari Israel menta judia bersamaria ki la asa hatu kani ke jingja hamanipur kani ke jingsha ke jong ublai lada ki kuki ki de shisha ki jiu ublai wong ha ke kitab Jeremiah khanre lonong khanre go khat wong gan poi go por bangan pha ki nong tong do kha ban tong ki jiu na keleng bagian pha yang shala ke jongkari hari kata ngan pha egi nong be marat ken be egi jiu na keleng ke jaga bagian hab mani pha no shala ke jongkari tang hapo jen ki snam na do ka por ka covid ka thwa Russia Ukraine bar ki wei be ke jing khi phalo har Europe
bon ne gijiu ke lele phaino shala ke jongkari la pensa ai ki yeng bala pen khre ra sarkar ha Judea Samaria ba ki pat ki jaka ki jiu kar kum ke ji thulupa ka Bible ki dei ban li phai lut shala ke jongkari ngiem ki sik ba khado kani gade ka jing put e ka turoi jong ka ji thulupa ka jiwalam khubori ke jingcha ha ka barthai ki beran jesno ban ka ji thulupa ka ktien jong oblai lada dana pring chibi ki bampat kala ka bamot ngej na aga gospel uji sulaya ba ka ring phanar ma ki pop chibi latiap ulami par udang em kala ka bamot ngej ga gospel khadgar pa e ka deng Jesus Christ un pen em shake you know you try buat you try Jesus de ba pen itho ha ka jingyap ka jingtep bat ka jimi pat jo lingba ka jimpen baptis ya syafrang ban buat you try ublayun ker kupi baro nakam da ka borom jo oblai amen